Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka dorba rat nonglingdo ha kanrutrik ubanai jeliu arajar akunriu kala penlong ya ka program jingthung ding kum kada ka jing rakhe ya ka World Environment Day ha ulum kentang syat sejer ha kate ka program thung ding lawan banishim benta da ulingdo uba sensi lingdo haringkat ka jing donlang kilongsan mansan ka dorba rat bat kinong yalam shnong nadu kirang ba shnong sketri shnong ya kate ka program la penlong kum shibenta ban penne pensa ai kami mariang ka bakhut bat ka bajer ngam Beto akan ngasih kumki longsan jong ka right jong endo hi berkowe bat rangkat bat hindan lang kirang ba snong iskret tri snong kinang lam snong ke bahab aku put usam jong ka right jong ni Iwan ban saki han hakan ni jeka halum ketang sajer na kamenta ban rakhe ya ka World Environment Day ka bang itu ka bang si rakhe klub jong ka perthai ke kum kadak ka bangiru in rakhe lang hang ngasih da ka bang thung lagi kan riding hakan ne kalum ketang sajer ban penne pensa ya kau klau ka tetap ne di kum ke longsan mansan bat kiro bai snong don ke kli ban kim kia na ka menta ban nang kham panjerngam situ ya kan ne klau ka badon hang ne ha lum ketang sajer ngai skamba ki parano krisnong ki badon saudong marut yang ne ka snong bakin subha ban yelek kat bala banam wanra ki jingri ki jingdup ki nasi ki belang batue ki we penjulor ya kini ki trading ki bala de patung hane ka sini bat la manaru ba kindai ban pom pathar ya kini ki ding ki badon hang ne semar ba kade ke ceka ka bangi la persep terpang da ki longsan mansan rangkat bat ki ba snong ngai skamba sintia we ki no yalam snong ki ripai ba ki no yalam ki jongi na ka benta ban saki ban penek pensa kum hagan ngasih. Bless you.